Schubor na Geschlemm jong Unongsan Hima. Haba ngilat kai nilat jengok kai berthei ngilak menong laki long shiki benta bapher jong ke jela kari bat sabar jong ke riru ka beningkong hi ka bawan ha ka jingmut ka long ki lom ki wa ki jakasa batru ka bam ka di ka ban pendap ya ukpo ubathli namar lada klem ka bam kan long ka balek no ei ka jinglet kai namar ka met kan satlot bat anam don borshu man lek pet jaka ni lekai ti hagani ka kinti ka bamenta jong ka program kisau ayam kipor parolok unong san hima wanra shapi shapang gawe ka long kami kabala seng ya ka wei ka jaka bam tenrai ukasi shipos na menshwa ha ka shinong kweng hoirmbo balingba ka jing treshtom ka jingkut jingmut haringkat ka jing IT lun kani ka long kami kala seng ya kani ka kam lajong ka ban long kum ka lat ka mai jakpo na ka benta ban pendap penbiang ya ka yeng ka sem bat ru ban penang pensta ya ki khon ki kiti ngatharai paralong tang shupet ya kani ka video yo le si ki donna pedeng jong phi ki bala itho lepa ya kani ka jaka Henry ya tenrai jong kapan yo le si himpala mantep bat kumta ai balingba kani ka program kan long ka benta ka bathamai ya phi ba phintip shapang kani ka jaka ta klem da penslam paralok be ngakwa ban pen itho shapi hagani ka por ya ikong plantina mujai ibalong itrai jong kedukan bam tenrai ukhasi ya ka bala tip kum ka mei ramo Kendiat sapang ikong plantina, ide ikon beningkong, jong ikong pelda mujai, bam kuai haduar ublay, bat gini kiadon arngut shipara. Ikong plantina iliyat ho, baka kamshet, kamde ka kam kaba inanghi naladi, hinray ka de ka jinghi kai jong imi iye, bat kat kum ka jingkan mau kaba malumala, ila penjanai yaladi ban shet, nado usnem khat khandai spa khandai pulai bat deitat hado usnem 8,000 khat lai ila sedang ban seng ya kedukan mei ramo bat ter hado menta ini ilong kemi idang peteng ban le ya ka ei ka ba isngo tenan kata kalong ban pinhon ya ki pat ba ki ba wan lingba ki jingba ki ba ila shen pila ban keli paralong bakat kani kedukan ka bahe ba ikong plantina ilabo manupat ki bayarap ye i ban shet ban teo pins ngolengo ban tem ba ikong plantina idon ship hongut ki khon ban na pedeng ki khon jong i
Idon ki bala pendap ya ki kerdan puli ki ba shalor, bat ki donru ki bala syak hikai pentebet, hakikam ba pher. Henry ki khon ki sngotenat bandon hasenda jong ka kami, tak ba ya trelang, bat yarap je i nado ka ba sedang ya kedukan haduk mentah. Kumta ya ki kam ki jambaro nado ka ba syat bateo, ba penbiang ya ka bam, bat ban penkhoi, bat kumta ter la lehi daki khon jong ikong plantina. Haba pet ya kedukan jong ikong plantina, ka benta ka ba penyap bit, kalong ba ya gani kedukan la shna tang daki ding bat kisi, bat ka jing penriam pen itenat ya kedukan, long ki ba isyong kun haduk kata-kata. Ikong plantina iliyat ho, bahaswa ban ay ya ki jing bam syaki breu ki bawan bam, ila ay shwa daki umso bandi, ne kita ki baki ong ki complimentary drinks, ki barashna nu soyong, badru kawan, ka barashna nu sok sele, bad hapo gani kedukan, ki jing bam, labu hadu kat nreo kat nyo jat ki jing bam, ki bakin tuk, nadu ki do ki babun jat, ki jing bam sat ni ki chutney, do tham, mata, jhor jerngam, bat kiway. Bat yakini la bu bet ha updung ubala penkre na kedukan na kebenta inong ba. Ti parlok kito mentan kilong ki jing pen itho balingkot syapang ikong plantina mujai. Ikom tah kani kapor alino kay mentangin sngap de ka jinya keren. Bat iki jing pen itho ki badangsa inyo ban sngap halor kumno ba ikong plantina ila penya ya kani kedukan jong i ya kabala ai kerteng ka mai ramo kabadan hakweng boy rembong. Kublai pi perlok baro hagani kapor ngapang subhai pi sasisin jagani ka program ki saw ayam ki por balawan ra donong san hima. Ti perlok kum pili i hagani ki por bat ki episode ki beladap ngilawan ra syapi ki re kong san. Bat dang hagani kata yo beladap ngilayo bat pen i syapi syapang ka weni ki school ba hang ni ha ka jela jangi ka bala pen i kata ka jingtem ksai mo kum no baki yo. Ti menta ka kenti jagani ka program pade. Ngin paano skoi pat ka benta. Bat kata kalong ha ka bade bat ki jingbam. To habang ong ni ki jingbam. Pitip kadon kini ka wei ka dukan ngalaban ong ka bahang ni hapo ka than boy rembong but ngatrai kini ka jaka lakhot ya ka kum ka khweng but mentangin yo banyak keren but iwei ni i long kemi ibara seng ye kini dukan nado usnam arhajar khatlai balada nyo menta kala adap posnem kadang inyo honi usnam arajar arpulai ti menta ka kenti jong ni ka program porlok inyo banyak keren ber ni long kemi hak bede ka jinya anti ki jong i bat kumno ki bakum ki ai di jing bam ki ba ishet bat ngathare porlok kum phili i bang labu i ki so nang tapi ni we pa ki jing bam bat ro ki jing di nginyo ban march ben ti kumta nginyo banyak keren badru bang nginyo banyak phili jing mut mantip ya ka jinya luti jong i ni ka por to kum mangaju ong na ka por porlok ham depan slam to ale na ka menta ngin sedang no ya ni ka program belum baka jingya keren bat ini ilong kemi hang ni hapo kani ka dukan ka jong i bat hapo kani ka snong kweng mai hagani ka por ka ban chim ni ka benta ban pajang subhai pi chekani ka program jong i kisau yam ki por ma bat ka ban kong ngakwa ban ai kublei ka por ko ko jong pi namar ba pil apply kanang bat ngitip scam ba lengba ka jing ya lenti jong pi ba lengba ka jing sedang jong pi kani ka dukan kalong ka ka ba pun mento hi pi shiman bat ru i ki pan ba ki bayat ki bayang ki bre ki ba wan ban di shala ni pan ma di ki jing bam hapo kani ka dukan jong pi ma to angin sedang no mai da ka bang akwa shwa ba pin shim ni ka benta ba pin itu yeladi pi kerteng kumnu nang ta pade kani ka snong ka ba pi shong pisa ki khot kumnu bat ka kerteng jong kani ka dukan jong pi ta nang kong nga ai ngu yo blai mo bangi lai keduk hakani ke step bat ikini ki bawan nakaliang jong kanang sanyima bat ka baar pade nga ai ku blai i ba ila pelai por banwan sa kani kedukan ke jonga ipun iwan kiawan sa kedukan ke jonga bat ngapan itu ya lade hakani ke por ba kerteng jonga dei kong plantina mujai basa basong haga sinong kweng tengah kuat bani tu hagan ni kapor
ba kani kedukan kejonga kaladap kombasi pausnem kajing sedang ban pli ya kani kedukan jonga hausnem ar hajar khatlai nang ta hagijing ya lenti hapok jong ar hajar khatlai kadai ka ba ngaya lenti ngatrai sistem bahan alade bon ki program ki ba ngalayo ba ka ngai kublai ya ka office jong ka nespas bagi lawan pli ya kani kedukan kejonga na benta kini kijing bam tenrai bagi khot kijing bam ki ba klem dawai ki ba khoj ki jhor ki ba yo na ki khap na ki klau na ki snong na ki kper ki bom don dawai ki don ha kani kedukan kejonga phila ban yo ha ba phiwan rung ha kani kedukan ke bangaset kijing bam kum ki jhor ki ba phisa yo I saki khap saki lenti ki sengkin Hendrai ki jhur la ban ong philayu de ki kejat kita ki jhur hendrai ngapan don kami ki namar ki de ki jhur ki bakordor ki basingam ki baba ai ki batei snam hakimet ki jongpi ngakwa bakinrung hakadukan ki jonga bat mapi pinwan ban sim benta badia bam yadi kini ki jingbam om mengakwa bakin don haki peliang ki jongpi ndrai om haki peliang ki jongpi kinrung haki met ki jongpi bapinyo kamet ke bakoj ke baklan da kini ki jhor jerngam ki jhor ki baklem dawai ki do ki baklem dawai ki do ngiyo na ki khap basu ordar ngidon ki nong tong do ki nong khet jhor ki nong khet sla ki nong pom tendong mo ki wan pendap yangi man kesngi tengi mlap syu ban lek na lade hendrai ngidon kita ki breu ki bangilaya te baki wan ban pendap kum ki jhor klau ki jamahek ki jatalo ki khambat nyingming ki khambat maloi bangi khot sani sedong jongi mo kita ki kerteng jhor ki babon jaj phila ban yo tang baki don pade lala ke jongka ayom ki so ro ki don la ki jong ki ayom ngabatai sepi sepang ki umso ro hakan kepor pi bagi ibu ya ki umso hakan kepor mengabat iba hakan kepor sibin ngin saya mat ya kini ki so ki wan ki bang isnahi ki bang itrei sitom hi ngam kwa bantet na yeu na ki breu ma ya sna la jong tang bang yo ki training ki khon ki awan training na po blog bat sibun ki per ki training ki la yawan te kila ai daga kerteng jong kedukan jongi hi ya kini ki umso hakiti ki benai telang piyo kita ki umso jajeu ki ba ala wantes ya kita ki umso jongi ki ong baki yarap ya ka su jendong ki yarap ya bapen pangat bipi tingile ya uta uso ngisna ngiset ngi ai ka meluk khendiat kami thai ki kasini nang tangi ngi sajare u ban ulong uso wabha u panpangat sibun ki breu ki bala yawan ha kini kedukan jonga ha kini gisnem kilayo hi ban mat ya kini kiso bat ngidi artat om tang ban mat syong kat kum ki bitor u ki badon mo ki don ki bangi di lai spa san spa si spa san pho mo kat kum kador ke ba ki bitor ki ba red ki ba he kum ta to so menginya sekamat mame ngakwa ban penpa ba masuk kumwa fila batai lut to kata kare kejing kemen mo ni skuntunan Henry hakani kapor ngatrai ki pelok jong ki kwa ban tip ya ka kerteng jong ni kedukan jong pi ya thu ini ka kerteng but balai ho ya ka kerteng jong kedukan but balai pi ai ya kata ka kerteng kendiat ya thu ini sepang ka kerteng jong ni kedukan jonga kadai meram eu ma meram eu de kejingmut jong kita ka meram eu kamut kibayo kijing bam kabada kami baai kamariang kabaai kamariang ki bakhoj ki babha ki bomdon dawai ko mangala batai menema kata ke jingmut jong kani kameram eu ki bayo na ki dalaki jong ki na ki kper ki baklem dawai ki bakhoj ke hoai ki bathung hi ti ngakwa ban bu skoi ke jing kelima me hang ni kapor kalong ba hatu kani ka kam dei kadai ka bapi pila perkhat bahana du mensuane kadang wan poi hegi jing jum perkhat jong pi dang menu nga ong ipi badadu mensua nga sedang
seng ya kaying kasem junga ngamudur nadu ar hajar nadu kandai pulai ngala sedang kedukan benset jingset ngadai beri basmat bah benset jingset mah ngala sedang benset kemkini gijing bam tempat don surok ani sinong jingi ka ngesong sa tai sa siliang kikot ka dingyang sitai balai ngesong sitai gidang don gi sinong gi bahe sitai sa lai teli ki song thai kanya kata ka ki song thai ate ka te ki maribu mga kata ka dukan ngesina kumni hi tai hasiliang maribu mga kata ka dukan ka ba la seng hang tai ka bahe kumni hi te kayat bah te ngaset hi kini ki phul ki phan ki dai ki kubi tang ba sikhiu pada ngaset uni ubang adon jingmut ubang tes kan ti ki bri wan bam pada gi ong ndon kong kum katu baset menen ma ta ubang urit ukhiu jonga usayar usakrau bat nang tai kan ki jingmut jing perkhat ki jonga ki ong ba ada bam sesurok mah ki dei ki jhur ki badon ki musla ki badon ki dawai tengah ngan lek no dagani kerpang bat ipa jong ai ong haba patre ya kanu ngono kam padai ban e ba ya kam ko patre khanang ba ka kam jong pha kan e ya pha ngai kan mau i pa ba i ong ko ta ma ti to ngusot tenat mo mai but ngakwa ban keli kum ni to kum play thu man tan mo kum lu pis dang dai ti hakatu ko por ka ba pis dang long kibriu ki wan bhani bat lada yanu jor bat kanika ya ka ba menta mangila ban ong hak itu ki por ki ba mensua la ban ong ba ki awan bhan mar don dukan sinong jengi empat dan dukan empat dan nong le hiraya keno no tengah ngale la long kumba prat lenti nang kong manga ni sinong thau set dukan nang ta pade suki dala poi sorok sene te ya kenduk bat ka office jong ganes pas ta long kumba pen scam kumba penne kumba penjanai ya kata gejingmut ke bangadon ta ka bide berkata mo kata ka snat rekam jong ganes pas long ya kan nes pas pada menoba ajeng tem hak pada ini kam ka pile ni kade bakawan ban pe hini lani kawan ban jurip hini yakni kisnong ki benta ki ba shet di bat ki ba penmi ki jingba don ba ajing tip di kanes pas ni atau baki wan hine kade kisnong ka bakanes pas ka jit ya kisnong kueng ban pe tenang ta kaya kendu sendon bat ka dukan jonga bangale kum kini ki jajing bam tiki jet kanya nga ba ngan set ya kum kini ki jajing bam sawan peli pada arajar khat lai dukan jonga tak pada bik jing ba mai nga kwa ban mat ite siben it perlok pini i ru ba ye kini ki jing bam iba i mai platina ila shet mo in mat sibet bat ru kuma ila batai khandiat chapang kini ki jing di ru ba kumnu kini ki wine bat ki soyong mo tadi kata ko so ka ba nu soyong ti pinsayu i sibet perlok to mai angin posh ko pat ka benta jong jing kelima hatu iya kan ka kam ka bapile dai kadai ka bapi la yo pateng nang nu subu ni ime ni pa hai ime isa set kum kini na mar ngidai basa basyong mensuasa te sepok rai nok tham ong te haduk menta kiset kum kini ki jajing set tang ba mdai pada dukan kiset hayeng kum tahi tada kiset hadukan ru menta taladon ni kiset hadukan ti set kum kini ki jaj tengah ngasngo ba hagajing perkhat jonga kade ki ba khoi ki ba bha te mo ngan persang no banle kum ni tengah hikai ki khon hayeng hasem da menta ki la yatip bha to khandiat i tho ingi shapang ki khon jong phi pan kanong mut pidon ki khon but kiele ayu ki khon jonga ki don spongot te bulai ula karkhu yanga baki im ki sa baro spongot ki de nyungut ki kentei lai ngot ki senrang tang ubasau pade uyo utrei kampulit kudon harisep menta te kita baro ki badon la ki jong giying kesem ki trei lang hang ni ngala hikai ki ba ngini trei ngidon kum ba prangot spongot hagi sipo ya
Te hagi si syuti pada ngilak ban khot na senong ro ban yarap kam ban ai kam lang senong thau ban ya tre hadukan jengi ban ya kum cibu kum ya sai tiar kling tiar kum tu ban ai dong no ai wai no tu Lalong be yakan ni kuman syuk ni iktin mama ya kecing keren jumpi. Lalong be long yakan ni kedukan lalong be kuma pila ya penyanyi si yang hisem kan. Long pi kuma pila itu tama pi khot beri ba tangha ka porba yo syuti namar ba hakitu gismi ba tharai labun beri palat ni kumno mai ba pia haban khot ki beri nasional bu. Hakisi syuti ti ki labun ki beriu kumta ki don si spa apa. Man kesini pada bentang san phau hapo kumta ngi kidon hi man kesini sibir kumtu lai siteng lai biji la sedang iwan beri Oki beri ki sai wan ndok katapor ndok lai beji kumta hi to ya kapor ka ba pipli la ni ya kapor ka bala la la ban ong no bala biang ki jing bam ban ai ki breu kadine duk kan no beji aduk khat wei siteng long ndok khat wish teng khat wei siteng ki item ki la download jumta te don ki bakwa banjit na kate ke menu ka bang bo hang te don ki bakwa ban bam phul te ka dor ngala ban ye thu man tama mdai barem da ki bam phul menu hang te ki la don khat riu khat nyeu jaj ka dei tang san spa ngi don ki do ngi don ki do tham ngi don ki mata ngi don ki do senang basang ki do khasang ki do siar lokal man kesingi ngi don kita tang bagini ki mata tengah orang ipi bat tagi tham dekat kum ki ayom yo mentang yo hi kamu dah kini ki kene ka ayom telang mong ila manong ki bakum ki ai di pat ki chingbam nama ko mfe tho khan reu jai dai te ki mun ha kene ka ayom telang nalor sibu kin don ki bai pat ki bamla man don ha kene ka ayom te ki bakum ki ai pat pp bu lang ha kata ka dish ke jong pi ki ayom telang pada ngiyo kum kita ki sereu ngiyo ki rembaja ngiyo kita ki sok lakaj te mentang ngiyo kita te ngiyo na gitu ki kembat ning ki kembat maloi ngiyo kini ki jatalo ngiyo ki jakarweng kumta kita ki bana klau ki wang ma ki jamerdo ki wang ki terkang kumta ter ngiyo tangis ko tenat mamai namar bam kum pilih tu mani kadai ka ai ka pila terang bat pila ang no dus nem khat khandai spa khandai pulai mo ba pila sedang henry ka jing tri kampura he jong pi jong kani kedukan la ban ong ka jing tri kampura jong ka kadai post nem ting na du arajar khat lai du arajar ar pulai ti pila la ban wan ra isi bon ba ki nong kum no ki jing pam ki ba pher ti ka banga kwa ban kali ha kani ka por ka long ba ha ka be dei bat ki nong wan jong kai per thei pan hatu ki beri ki bawan hapo ni kedukan jong pi ki di ki bawan betang na po ke jela Meghalaya ni ki bawan na baru kiwan na baro haus dem ar hajar khatsan te kiwan kinong itay kong hasilang 4 don remo te kadon tanggadukan jong aswa te kiwan kinong Italy kinong Fran kinong Germany kiwan kumba ar pongot kumto te kiwan summit kan bentang na bentagan ni ka kiwan summit kini ka tan koeng hang ni hasinong jongi kan tang na benta banwan mat bam hakani kedukan jonga tenang ta pada nga gani ka ying ka bapi peniang kali menta kadai ka ying hadu lenti kadai ka ying te nga kam ngas pongot te nga ai kublai ka sinong bagi arab kam kan kumbakam diliket kum tu arngot laingot siyeng kum tu tang ba lang ba ka office pada ka siu ka office ka baisa kiwan mat bam pada na entah kalau kecing sorong mai namar balai ba yakini ki kam ki ba phile ma namar ba ko mangala Kalimantan nalor ki bre ki balai ki nongwan jungo kai perthairu kidan ki bana bariru ndai tan bar ke jelah ndai na bariru tama ti henry kata ka jing ai jakasa jong pi lemba ka jing tare lambat ka snong harengkat bat ka tanat tare kam jong ada spas ka bala kloi ban bakhli mo ye ki jing lu jing sam ti kalong ka kalong ka ban ai men sem bat ru ka ban nang pun slur su ipi ba pinang le ki kam ki ba ma to mai ha ni ka por ko ban kelipat ba long ya ka ying ka sem jong pi pendap penbiang pi penyai ba
tang na kabami na kaniga dukan ni pirang don di kiwe pat kikam ki ba pile ni shubu kam rep kam riang Hak itu kisdem tengi dangi rep hi ki bompat ya tikana hadu kata temo super sang dagi jengya lenti ki baret temo ni rep kum using ni rep kum kubang ni rep kum sensar te menta tengi lap syu hi hajing sisa ban rep selengka shalom la ya train ni temo baru sieng te ni order tang basutet na senong kum tegi on bu ki khau ki jor ki beduna kan ti to ngin posh ko pat ko benta ma mai namar ko mapilap ni itu dei kini ki jingdi na lo bala asliang artan tai jing nama wila don hajan to ma ti to ngakwa ba pipin batai kan dia sapang ini ibadon ini gelas barit ke i kani bat kani ke gelas ko bahe an batai suai di ibaret ibaret di damar menta ku mangaong daduk basadang meneng imiyo syuk kitu kisok jejeu te hakini gi penai badep ni sina dau tau sok selei wami long ding ba saklau te uladu no tu te menta ngilek dau ni sok yong te hau ni sok yong pada ni suset kem tu ni pen pejak pada ko ni set kem tu pen pejak ko sisi kiu ba am tu te ni kle ni ai sini kendiat tang kum tai na betau sok yong bat kamlu kenang ba unem duk kan te ngakwa hakani kapor ba finisim ban yamat ma ya kini sina persang perlu hakani kapor ngingin persang ban mat ini jingdi hang ne mai ni ba ko ba imei la ya tho ban so yong ma tangin mat ta hakani kapor ta phiru ken mai ta kendiat ma ya kini jing sina yo nu so rong ai da katang dukan jala jong ma we ma ki khon ki sina hai tangin mat ma ni kapor tabang sia perlu ngai thui phim kini kalong ke ke pas tunat tamban yo ban tis lani ban try ban persang ya ke kum gini ki jingdi ni kiso ma ti kalong ke ba penhun men semru tila da piko aban mat ikini pila aban wan hagani ke dukan jong imei hang ni but kabadan ni akweng hoi pila aban i bakin don di dukan hasenda dei tambakani kadai kani ka wepat kaliang mo da piwan nang tai nang ki khan bohoi rembong pirung dei gitu ka we kalat pin i kabadan shakamon mo kabadan kalamarong green ngelabu dari lama ngap imei la puni thu susu kadang jong dukan ka pila puni thu kadai kalamarong green mo ti perlong ko mangalong kani kalong ko ni kicingti ka pen sungut tenat bat pen pengat ya piru ko joko por ti pila ban wan bani sim benta to mai pois ko pat ka benta jong jing kred mo hatu syaki bekum ki ai di rensan ki ba pi pila ju lek ban pen i hatu pila ju lek ban pen i gini kicing bam jong pi syaki rensan subu nong kumno ki yo pen i na mo pila ju lek syaki bekum kita bat syaki ai di hatu pila ban itu ini ka por mai hausnem ar hajar khatsan ladang bakala kalong ke manulit tengah lek ha manulit ro te tari medre pok mau plang te nang ta katu ke street fair ka balong pok pier bikit te kisnem ki bom pot lop daw mo baru arsnem ngal don pok pier bikit lang baka NRLM ki khot na blok ngalai inte NRLM street fair turun ngalak lek te ban nang ta ki don sibun kan mau bang lek ban ai bam hausnem ar hajar kan no betep bud MP Hastri Sentral ni siat atu olsen tingira ai bam pada sia siliang situ State Sentral khot lang batai kong hi hele lang tu bat kisamla nasional kalong kumba ai jing hikai kima lai training siwada kan spas arpo arngut kisamla dengan yalam iki ban haknugur kom ban yai pendiang ban lek ai bam bi kita ki minister wan tebut MP ma lang bagi ni ki jur ki bangaset hakte kepor tenang ta ha uni u arpo we arpo ar tarik banai ba ar pada menta jong senem arpo ar tarik u ar hajar arpo ar ngalik gitu ke tulbah jong ke India hang ni po orchid kidon kumba ar hajar tam kibri jong ke India isyat
Tiki ya bam lut ki jing bam jonga ki sung tenat lut ya kini ki jing set jing bam jengi ya bam lut tiki dekhar ki ro ki amat ya bam lut nang tahadin ki sayawan sadukan mentah ki layawan ter gitu ro ki la itu ki yo nomor pun tengis ngotenat mai peleng ba nalor kan ka sap ka pidan mo pila yo la ru kan man pen I ya kan ka jing la bat ka jing nang ka jong pi ban set ban penjana ye ki jing bam dai wat shiki long no ta ki bre ba pher haki kerdan ba pher ma ti ka long sha ka jing sorong pi mai ya kan ka dong ka thanya ka snong ri boy ru ang ni dai but ni kermen ba lingba kan ka jing sedang jong pi kan ka kam kindon ki weiru ki ban la ban bu dia katakan nuksa la ni ban penda jingmut namar ba ka kam shet I menta kala long ka we ni ki lat ka mai mo ti ni kermen ya kata ka ju to mai aku ban pai pat skoi pat benta dai namar bangai I na lor ba pi phila shna phila pen wandur ye kan ka dukan dai ko makalong menta di ding la ni tiki long dai ban ong ba tiki simen la ni tiki kenro henry pishu pshna pen wandur tiki si ang ta pada tiki lentang ni ki ben ni ki ai ki ru ti nalor jong kini pedenga I kumba pipila boru I kini ki shnrai nang ta pada I kini ki ashar I kini ki wei ru ti kini ru pi kumba pi shna ini kumba ngadon gi khon kumbang ya thu I pi mena ngadon gi khon arngot ki wan training te radam ki senaru umlong hiren mar ali training tu mo ki la one page ki la ya phone badai ban sena te ka jongi ru ki la one sim ki la tes na du ki ki jingbam mo ki la tes na sapo pin si ka ka bangi senai ki so ki bangi senai ki asyar te ki don kam ban bu ni kedukan jengi ban penti tenat sisu ban perangkat ya kini ki jingbam ki la ban mahapawan sa kedukan junga ki la ban thet ya kini ki asyar ki besna ki long ki jingbam himo ki la ban thet ya kini ki wan ki so ta ter kini ki senrai ki bami na senong kini ki so mungkin jayur ki balik hi ki ba thung hi senong kumta ting so tenat mai mo namar ba nalor jong pi wada ki kun jong pi ru kilong ki bakloi kan ban bo di ki din chat jong pi bat leng baga jing sha shai kai jong ki bat ka jing sha pen tibit jong ki ti ki lala ban wan ra ya kat kini ki ki ban long ka jing mentoi te moi ki breu ti ki long sha ka jing sorong ha ni ka por mai nang kong tengah ai ku belai kana spasi wat lat ilong iba kandiat rumah ki ai jing rap dal kut kawai ke project kum tu ki ai ngi kum ki tiar set ki filter ki tiar si set baru khai ki pandon kam ni dukan ki peliang ki bol ki samoy ki kelat ki tu ki harap tu dal kut kawai ke project te ke jing harap ke ba yo na sarkar tengam yo here isu yo kandian hatu ke por ke ba ai konran tingi yo ai hatu ke sek ke ba ngi apply de mentagan ni te hak sek te kita sanlak tang ngampat dia arti mentang yo tang arlang tip pirang yo tang arlang ki ai ne ki mai nginte perken naduk senam iu kata mentang usnam ni kan aja apulai ngi arhajar arpulai te hak tu ke por ngi pendap ni bangi sena dukan tang kam dap ra ni dukan kalau long la tam lai lak kan de mar ngi la le do paya la scam tama pelang paya ki sik ki ding ki bethet ki baitrai ki barem te kam dap ra teng kami nanti ba kanika mikalaya age kandang yarap yang imo ya ibadang sa entah ngadon kijingkan men bagi dang yarap ini kita kabadang sa to kumbala ya thui mai kumba pli osngo ba lembah kecing yarap jong katrat tarikam jong kenas fas prolog ti hakan ke por kalong ru kejingkan tu ba ki prolog yo le si ki pedon ha ka bor ni ki bedon kejingnya dai hang ni yang tai ber ki kam ki ba ini long kemi dale ni kam pila ban kene ri la jingerap ban budin ha ka bade kata ka song pisa jingerap ka ba kum ka sarkar leng ba chief minister badan borom jongi ulamang mo ti ngi kermen ba lembaga jingerap jong pi ba pin yarap bi ban penyo ya kata ka pisa ka ba tambat ka badang sa ha ka ba inang la susu ban penyar ya ni islam trekam ka jong I ha ka ba kan long ru kalar ai kam ni ki wei pat ki khna samla na mar ka perthei ha ni ka juk menta ka long ka perthei kurduk kam ti ngat harai porlok pi ba pa ya ni ka video ru pindon ni ka ta juk jing songon menta ini long kami ibla seng ya ni ka kam lakat totally kisnam ti
Mai to sakawai pat ngilak dab di dia ya kanika so jong ma tiang ko ban mat pat sakanika wine ken ti kumba filo ong menta mene dai kumba filo ong mene ba ya kani lashna naka no so sele no so seli dai akam chem sto mai ti gertang man tak dang ha ba clear sin so ha ma benga to kanika por long ngin persang no ya kanika jing di wine ka balashna na uso seli ma ta kan persang hopefully kan bang bai hita Nada kalau gubernur kini pemio tang na dukan jongi hi kini gibangi la pedem daduk menin snem tang bangi mle ro isu pedem baik kemtu mendan tian mendan ra jongi tang ba ula sa slem tu ula bang hi yu ni uso kiyo na kasnong hi ni na sinong na klau mtu mendai tang na sinong jongi kila tip bangathit te ki badon sen sabar sinong ro kila wandi san pausi kilo san posh kilo dang bang hi kamu pamai yo ni dei kiyo be tang hini ki port lang hini yo be baro tang si benai ni benai para la dep menta tang si benai tak daung iong bag yo ni dadu ngi la pedam dadu menin snem pio tang si benai ni ula kot tong isong tanat bahaya ka junglong jong kanika wine ne kanika poru but no jong kini nang ton dikiwai pat ki jaj wine me sok pho nong klau ro ngile hi usok turun ro ngile hi ma ngabatai ki kon ki senam ta sok turun sok pho nong klau don ni mat sibit ti long ye kini phi di be tang hang ne ni phi pnya yo shi ki benta ba phan pat la here tang ki bawan bam ni ki bayawan ki batip telong ki awan thit te kila don ka jing kemu ba fin perkhat ban pnya yo ngadon hi tang ba itu ba ai training i ong ba la dep utau nembar phasai te ngila ban peniaj ki ong konta ngila meni arab sim ki don na ka hoti ka office jongi ki lawan singi ni ki lawan page ki lawan sendor ki ong pendep na ya tau register jong phasai te la dep utat sa ya wan arab peniaj ki ong ta tangannya tu IPM mai balai bangi poi syak ni ka dukan jong pi yang niru kadai namar ki perlok jong ki papai ni ka program namar ba wad da piru pila papai ni ka program jeng dai pini ngina wan rai sipun ba ki breo ti kadai lamba ka jing ai jong ki perlok jong hi ba ki ong ba balai phim lek ya keren mo wa jing mon ni ti wei long kami i ba seng ni ka dukan ba ai kar teng kam mai ram o ta ka dang ni poi syak ni ka dukan jong pi ba ngai ko blai perlok jong ki ba lamba ka jing ai jong pi ngilala banyak kendo but imei even seng yang ni dukan hang ni kapor ti ban ya kata ka jingkeli pan ngakwa pun bu kum ni ka jingkeli mai kayo ka kham yaj bah ha ki por liur ni por telang ni por pen em ni por senrai ni ka khamia hi por telang kemte namar ki ya suti ki beri ki la ko awan mat ma haka por liur pat kalong kum no haka por liur pada tang ki balaj ki awan hi long ngamdo raken ki ayo hi ken ki breu ki awan hi tang ba kham don yeu kham he yeu umte da ki por suti por telang umte te nang taru ki don ki breu ki bakhot ban sim katring ngala le hi kata oh pile ki tring ru hi apo ars pa ngot kum tang la sem ban le te ki bon sim ha du hayeng ki jet dagi menu kat kum ke menu ya kador padeng ya keren kum ta ki menu jong ki do ki jhur ma te ki bon sim hayeng la lai bai kali ki la kham tuna kum ta dah hab le ibu pada hab khain bai kali ngi sutanat mai namar ba kani ka kam ka papile dai kalong ka we ni ki kam ka ba ai men sem bat bale banga ong kum taru namar banga iba na lor kani dukan jong pi hang ni dai ki don ki we pat ki bri ki ba yo men sem kan ban seng ni kani ka ju wala dakim la ban le be thik ko ma pile ma piru hen re ila ban don ni te jinya srem hang ni hang tai ma ngaru akwa kum ta kan ban bagi we kin nang bot khnang ba kani ka men jong ka dukan jong ba kan nom ja kerteng kan nom lep kerteng kan ne kan sa ma lada no la lip kerteng mengaruh kam dam lip kayak gini kajing im so brung ni ha banyak leti kata mamai tambangi kermen ngadan kejing kermen bahkan nek kan sa entah tang kata he kadai kumulung susu tham ru la tho hi tama haki
poetry jong ba im ka kerteng kan sa kanam ti kalong kum ta mo ti nikit bokir yang mai ba leng ba jong phi ba ru leng ba ka jing ai pateng jong phi ki kun ki ti ki jong phi ru kan ni ka dukan jong phi kan nyai ne sa bat kan nang yai nong kum no ba kan nang yar su kan ya ki jing tri kam jong ki kun ki jong phi ki ban wan ki ban nong kum no ki ban sim pateng sim ti ya kan ni mo to mai ha ni ka por haswa bangin poi sa ka bokot jong ni ka jing ya keren ngakwa ban bapin ai kita ki kentin kentugen pam par ki kentin ai men sim ki brio nadu ki rangba ki khna ki samlaro ki badon ki sap ki phong lani ginu ki baki ki star ban le ba ki dei ban bot kita ban punur long bat le leng bagi jing tristam bat bakim dei ban tu men sim kai ki jing kentu jong phi kan kapor ka jing kentu jong ah kan kapor ngi i ha kini ki por ki ba mentale ma ka jing kerdu ki kam ki jam wat nom kemi lenti bangin yo tang ki kam sarkar to yang halaki ki jan te kumba philo i yang ale bangal ayalam ye kini nuksa ka babhamo bagi ngamut batang mangaban le ye kini ka kam bagi we ki khon samla ki badang ya he ya san ki badang ya roy ya par karmen bakin ya bot ya kini ka nuksa bakin ya tray sitom klem ke jing tray sitom ngimla ban poi sa uno pot ma ngidai ban tray sitom ban kit kia omba ngin sopo ya laga jong ka kam ka ba ngi tray kum kani man suale ki we ki ong yanga kadukan ayu kum kata ma kai beriu barok la ikiu sekli kata la her setrai ngapa dengan ya ini baik ya kini ka kam ka bangalatmu ngampoi perkhat bangapoi hadu ni pot kadai to khle shibon mai ki ba phi phila kran mentare ki long kham tam go to benta ka ba phi ong ba him de ban smu po la ka jong ka kam namar pa ka kam dara ka de ka barit ni ka ba he do hande ka kam ka kam bat kumba ban suban yang ya ka jing ai men sim ka jing ka tu kan pham jong pa jong phi ba ni de ban e ya ka kam mo namar ha bang e ya ka kam kan e yang i bat kan kentioru di khuble shibon mai na gamenta ki kintin ki ba song spai ki jong phi pat perlok nga thrai leng ba ini jing ye kren ni beleng kot hapdeng jong i ha ni ka por kan wan ra do ka jing bentoi jong phi badru nga kermen ba phi pin kneri ki lat jing arab da ka ba phi wan syakani ka dukan hang ni ha po khweng ka ba ai kerteng ka mairam o bat pinyo ye kenduru ya imei ha ni ka por ha ka ba pin yo ban madru yikini ki jingdi nang tapati ki pam ti ngila poi se bukut jong ni ki jing akren ka jongi ha ni ka por bar nga ai khublei sashi si ni ka por bukor jong phi parlong khublei shibon to ngaru nga ai khublei phi ba philawan ban penlut por ha ni ka dukan jong ha ka si khublei shibon bagi bape ya ni ka video ka ba iba lawan tan ha ni ka si kan long ka ba ai men sem ya ki lok ki jor ya ki khun samla la ni bakwa ban le ya ni ka kam hila ban ai ke training ro anda pi ai jing tips wama hila ban ai sibuk kum kino ki jaj ki kwa ban set mila ban ai training ro kum hakin ki sine ba dep ngi sai ai hasnong tawa ki khana barit unte te ni kai ki bakin itu ki jhor klau ni ban itu ki jhor ki ba nakhap kamta ngalai kai kum kata pro players ngoba imei ilong iba kloi bat iben sur ban sem ban ai ki jing kai bat banya sam lem ni ki jing tip ki jing champang ki ba i la ya lenti ti la dapi don kam ni kinu ki jing ram bat kinu ki jing tip ki ba fi ko ban tip phila ban wan se i hagani ka pola da kilong ki khna ki ban sor na nong kendong ru da ni ka snong ru henre imei ilong iba kloi ka men sem ni don do ASR lokal makang do ASR lokal nang ta ka wang nang ta ka do baset long nang ta do senang baset long nang ta ka ketung bat jejeu nang ta pan kle ucetni tham tetni tung tab bat ka tham nang ta pan sedi nang ta so sau kle ki do bathat terkhong te u so sau kle nang ta ka sriu nang ta ka serwa do ASR lokal ngiset bat uang tham panai mah te nang ta u kini ki jhor bam im udai khambat yang ming ki ong bayarap i kebinat temo kat kumbangi yo training kumtangi IP jam merdo bat u jelang ta ja do tet bat ja tendong siat hak sej ni mah ta